Hashwa ba ngin sa ïohi shibit ïa ka jinglehkai jong u Lionel Messi bad u Lamine Yamal lane ka Argentina pyrshah ïa ka Spain. Nga tharai hapdeng jong phi ki fan jong Messi lane ki fan jong u Lamine Yamal, mano ban rah shibit ïa kane ka jinglehkai hapdeng jong kine ki ar tylli ki ri? Bad ha kane ka video shuwa ban sa ïalehkai hapdeng kine ki arngut, bad nga shu kwah ban tip ba kham bun ki nongkyrshan jong u Lionel Messi ne kham bun ki nongkyrshan jong u Lamine Yamal. Te lada phi don napdeng jong phi kiba kyrshan, phi lah ban pynpaw ha kane ka video mano ba kyrshan ïa u Lionel Messi bad mano ba kyrshan ïa u Lamine Yamal. Shibit kan sa dei ka rai kaba khatduh bad mano ban shim ïa ka trophy hapdeng u Lionel Messi bad u Lamine Yamal. Te mano ban rah ïa ka trophy, ka jinglehkai kan sa long kaba itynnad bad ka jingïakhun kan sa long haduh katta katta hapdeng kine ki ar tylli ki ri. Lada don napdeng jong phi kiba kyrshan ïa u Lionel Messi, phi lah ban pynpaw. Bad lada don napdeng jong phi kiba kyrshan ïa u Lamine Yamal, phi lah ban pynpaw hangne. Hynrei na ka liang jong nga, baroh ar tylli mo nga sngewtynnat. Te ngam kyrshan tang ïano ïano. Hynrei ka ri kaba nga la kyrshan ma nga ka la shah rem noh. Te kine ki ar tylli ngam don jingkyrshan ïano ïano, nga long pdeng beit. Te ngam kyrshan ïano ïano. Hynrei kaba nga la kyrshan te ka la shah rem noh. Te mynta ïa kine ki ar tylli ki ri ngam kyrshan ïano ïano namar ba nga shu long beit hapdeng, nga sngewtynnat hi baroh arngut. Hynrei kaba nga kyrshan ka la shah rem noh. Te phin sa ïa pynpaw hashwa ba ngin sa ïohi pat ïa ka jinglehkai shibit. Te nga kwah ban tip katno ngut kiba kyrshan ïa u Lionel Messi bad katno ngut kiba kyrshan ïa u Lamine Yamal. Tang kane, khublei shibun.